ba despar sing rani unang wat jing tep lengba ka right to information ula ong ba ka long ba smusi bo yo jing tep ba haba wan ki kam ban kan teu ya ka roi ka par ki ba omla ban trai de ki breu la jong pan ban ki dan ki seng ki ba pan thot ula ong ru ba dai ban panan kam ka bor par khat namar ki company kin om sa do bat kin sa phet no anda ki la dap la ka kam da ka ba kan tu yi ki NGO banang ne shkhmat dai ban par khat na ka ban ta ka roi ka par ha ka jalla dawan ke development kadeng associate gidon gi NGO ting ba wara development chu kawan development ke ba ki brio jong ki mla bantre ki ap aj company kum gi surok highway bypass kne ten aj company la sha gi wan ke NGO kum gi tit wan pen thut kum nim tai ngayo kum ta complain jo yo pli ting hab lai no one way pen thut habangi tip te ki ni ki company ki brio ki batrai company ki namla tam wan sa ne lakut ke tu kam la lai no kin chong ayun ne lalu kut ka kam maki imna company ki dei ban use ka common sense ba ki breu ki ba ki tik ka ki kawan ka company yang ne ki tre ya ka e ka bangi ni mala ni ai lat ki ni ki ba kin tre tat hadu benda adep menta ba pe kum sorok ne sti spo da ki ne full leng ne sakut kum ne ngayo complain ga ong ba teng wan pen thut pa ki NGO kum ne kan tai kali ta kala bor kali kan ni ka tai ki ta bi ta ki li ba e ba kadang akan tuigi NGO klaim NGO ran melong hingi gripa jidon kam ta badi don ga jing so thu ba jing start ba kini giwan chene nam ta pendep kam banyarot ini ai har ke yaki ba kin pendep kam ta de ge penuksa gum ha Bangladesh menta brio menta ne po Bangladesh ni chene na perkhat ba kin wan khar bangla ne thi si chene ha kam de sum ta Bangladesh jing tiu cho khei bam ta ne si bangla ka sorok ram ju tre ki lokal ke tre be company kam ju do sorok pa Bangladesh si rok tip tok tre be company ju ai ki lokal magi ken na ka yo ka kot jong pa da ka song ha sorok ni sene the one development teng penwit kum tai so sene is dom yasat bapli bapli dom yasat teng da ki like kan ta so kan ta wan da kajat kit itu ibreu ni sene ngong iri gen tu bapli jen jal so sat ki kwa e surok ta da ngi don kam ba bangin don ga ta jing start ba wan gi development gi de ban ailat ba kan kiyo ga yo ko ta de ba ngana kan junga kan tu ba nei skmat wat ki NGO ri hat pakat ba nam ta jing but jing biang university ti haju ko pon kan tu ri pada ku ba kan skmat ranga rusmet ngala ban tre hadu kan ne menta life hosnem nam ta jing wit jong bat biang jong pai ba ha banga ngam ju khwil ti asai ben na pala ting ki ong brio ni sabar ni gam lut syu yong tam lut syu ndai ga so si e to e pi ba adai bong bong lut syu ndai la de ba tang ye ma jong ngam pat yo hi ka pisa ka sulut be se pi da da nang ba ga lawe gari kan kiu ti don kam ji ni tri lang ni sikmat ba ka state kan kiu kam tam nge i ba ga ga sin ka man kong ba ki NGO men ta ki so thu ba habala pule pu thi ngim de syu ba pule ngin long mara mentang long mara mai de pule ngin don kam ne ni harbe sa khar ne ki mara ta la de ki por ba ni brio le jong ni yeng ka ja la jong ba ni ne chu ban long mara ni yeng ja le jen ba ngin habangi pule ngi di ban yo kam hang ne ba bon ki kam ba bon hang ne kila ki brio mana bar ki wan hang ne ki la ban yo kam kat ne ba le ngi ni phet sa ba kin thei ba pli tang shwa nang la start ba bon sta trainers ki mula tre bi sa ba habla tre sabat teng dala sunang so start teng la that se jai bin riu ni kata ki kadang inde shu ka por bangin ya phet sabar bin nomra ade bangin yeng ki jat bangin tre be hari le jong nang ba ka hok long trai kan yeng hak liang baro tai ba kam